Ko Syiem Kynrad, ha ka jingïohi paw jong phi, phi la ïohi ba ïeng ha khmat jong phi kawei ka kynja dur saiñ kaba khraw, kaba phyrnai haduh katta katta, bad kaba itriem ban peit. La thaw ïa ka khlieh jong ka da ka ksiar ba nel la tam. Ïa ka shadem bad ki ksang kti la thaw da ka rupa. Ïa ka syngkai bad ïa ki skhem da ka rnong. Ki pung kjat jong ka ki la long da u nar, bad ki kjat ki la long shiteng nar, shiteng dewbyrtha. Katba phi dang peit ïa ka, uwei u maw uba heh u la sloit hi na riat, khlem da don ba ktah mano mano. U la pakhuh ïa kata ka dur saiñ na ki kjat kiba da u nar bad ka dewbyrtha, bad u la pynpra lyngkhot lyngkhai ïa ki. Mar kumta, u nar, ka dewbyrtha, ka rnong, ka rupa bad ka ksiar ki la lwet pom, bad ki la kylla kum u pumpum halor ka kyntem ha ka por lyiur. Ka lyer ka la rong bak ïa u baroh, khlem da ïeh noh dak ei ei. Hynrei uta u maw u la kylla heh kat u lum bah uba la dap baroh shi pyrthei. Kane kata ka jingphohsniew. Mynta ngan ïathuh ha u Syiem Kynrad ka mut aïu. Ko Syiem Kynrad, phi long u syiem uba khraw tam na ki para syiem baroh. Uta U Blei jong ka bneng u la pynlong syiem ïa phi, bad u la ai ha phi ka bor, ka jingkhlaiñ bad ka burom. U la pynlong ïa phi u nongsynshar jong ka pyrthei, ba shong briew bad jong ki mrad bad ki sim baroh. Phi long ka khlieh kaba da ka ksiar. Hadien jong phi yn don kawei pat ka hima, ka bym heh kum ka jong phi. Bad hadien kata yn don ka hima kaba lai, kaba da ka rnong, kaban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Nangta yn don sa ka hima ba saw, kaba khlaiñ kat u nar. Thik kumba u nar u pynphriat bad u tylliat na phang, kane kan sa pynlwet bad kan sa ïuh roit ïa ki hima baroh kiba mynshuwa. Phi la ïohi ruh ba ki kjat bad ki shympriah kjat ki la long shiteng dewbyrtha bad shiteng nar. Kane ka mut ba kan sa long ka hima ba ïapait. Kan don katto katne ka bor nar, namar ba ïa u nar la khleh lang bad ka dewbyrtha. Ki shympriah kjat shiteng nar bad shiteng dewbyrtha ki mut ba kata ka hima kan long kaba khlaiñ, hynrei kaba jem ban shah khñiot. Phi la ïohi ruh ba ïa u nar la khleh lang bad ka dewbyrtha. Ki nongsynshar jong kata ka hima kin ïa pyrshang ban pynlong kawei ïa ki ïingkur jong ki da ka jingïapoikha poiman khleh. Hynrei kin ym lah. Kumba ïa u nar ym lah ban ïa milai lang bad ka dewbyrtha. Ha ka por ba kito ki syiem ki synshar, uta U Blei jong ka bneng un sa weng kawei ka hima kaban ym don jingkut. Ïa kata ka hima yn ym lah ban jop lano lano. Hynrei ma ka kan sa pynjot thiaw ïa kito kiwei pat ki hima baroh, bad nangta kan sa leh junom. Phi la ïohi kumno u maw u la sloit na riat khlem da ktah mano mano, bad kumno u la pakhuh ïa ka dur saiñ kaba da u nar, da ka rnong, da ka dewbyrtha, da ka rupa bad da ka ksiar. U Blei bakhraw u la ïathuh ïa u Syiem Kynrad aïu kan sa jia hadien habud. Nga la ïathuh ïa phi thik kumba phi la phohsniew, bad nga la batai ha phi ïa ka jingmut ba shisha jong ka. Katto katne ngut na ki ki la ïakren shaphang ka templ ba la pynitynnad da ki maw ba kynsai bad ki jynai sngewbha ba la tyrwa ha U Blei. U Jisu u la ong, katne phi ïohi, hynrei ha ka sngi kan poi haba yn ym sah wat tang uwei u maw halor uwei pat. Yn sa pyntwa ïa baroh. Ko Nonghikai, ki la kylli, lano kane kan urlong, bad kan don ka dak ka shin aïu haba kan sdang ban jia? U Jisu u ong, to sumar wat shah pynbieit, naba bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, Nga dei uta, bad ka ïa ka la poi. Hei, wat bud ïa ki. Wat sheptieng haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingkhih win. Kum kine kiei kiei ki dei ban jia shuwa, hynrei kam mut ba ka jingkut ka la jan. Nangta u la pynbud, kawei ka ri kan ïaleh ïa kawei pat ka ri, kawei ka hima kan ïaleh ïa kawei pat ka hima. Yn don ki jumai kiba shyrkhei, ki niam sniew bad ki khlam kylleng sawdong. Yn don kiei kiei kiba sngewtriem bad ki dak ba ïeit tieng ha suiñ bneng.